Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ba ban ka jing janjar naga daw jong ka jing don ka khangdam kinong shong di jing de hanne ka sngi kelami na laki jong ki ying kisam ban wan chamot pran bat ha khandai lat ha ka ba nakaliang jong ki pulet kim sim la ailat eki ba kin shong di jing de leitat hadin balawan ki magister ba kinong shong yo kelayo kalat ban pen pau ya ka jing e ka ba ki ya kendu na ka ne ka jing don jong ka ne ka khangdam ha ka ba kim la shu ban lek di jing de bat kani kalabu jing e ya kaying kasem ka jongki habai karan bat kinong tho khubor kanong elam jong katur ka kong Angela rangat kalaong bak Sorkar ka ailat ban Shalan yau Dewïong hanrei ya ki Briew ke bayi kenduk jing e kimla ban ai jing arap lada ka longkum ni ngam tharai ka Sorkar kala ban khanglat lada ki pajba kinmi samadan kani ka Sorkar kampei phang satia nadu ki menteri Sorkar ki officer ngam yo i bakin pelai jingmut banwat kilat kilenti ban ailat ya ka jing ya di ya thiet lada ki don kamon kila ban le shu na kaleng jong kani kanong elam kalapan pauru balada ka Sorkar kan ailat da ka ba pli ot bat iban kataru kan yarap sibun ya kinong shong yo ban Pyrkhat bat ki ailat ban yaj ban Shalan yu Dewïong bom manu rumla ban ya ba unong yo ru we are untuk baya penya ya Sorkari ya katu pila ban haula ndre ya kibre ki bela Sdang ban ya Thngan per tempat Sdang tang ban Pyrkhat lo kirada kalong kum ni ngam tharai pila ban wo dau lada ki Briew simet bat ki bela sen jing e ki mi samadan nama kim dan lat sudah kumwe di da pipet ya ki nongrap ro kila syu yang man kasi ban tentu hata Pyrkhat lem ngin lek kumnong ngin lek di syai ndre ka kom Pyrkhat kalong ka ba insting haro kata-kata ya kini ki basam jing e tikum kene ka Sorkar lada kadon makana ta ka khlamro barok ngitip bakadan barok nyatin barok ngimpa ban yo pang ndre kumutila ong si ong barok ti ki basam e ka jing e hakan ka pol bakan ban sa ka jing ya ngan ban baban kene ka khlam ndre kim pai phang tilada kalang kum ni ka jing ba khri hi kadai halor Sorkar barok nadu chief minister sadu ka bureaucracy ru ngami ko makilit pelajimut ban Pyrkhat bakunu ban dan kata ka economic activity ne ka de ka thiet nang ba la ban im hamtam gitu ki bakamai men sni ba ba men ni ti menta nang ni lada ka Sorkar tempat krohi ban pet kunu bakan unlock bakan yarap bakini kila ban de ban strong barok kim nak ban di pai so utur dikitu kibadon kima mre ladangi simi kata ka sistem ban ong ban ya song jengai ban ya le ka odd even nilahi mre imat kam don kan ni gamon but lada kalong silong kumta ki beri ki sim hi ki rai hak ti la jong nama ki hak ban ya sa da long ye ti mata ka sni ro kan ni ka jingmi kumni kadai ka ba bela jencar sebakala nak sendan lah sudah kumai jika Sorkar kumbang ina adawa ya kata kajingkersan pisah kau news nam kadiban announce minta ya gitu ke bala atu bala hak bala hemi ke tu pisah ke bamun ai mencim senam lu kadiban poi marmar hak ini kisini la shala sisi la rin poi tu pisah ukharu la rin poi hak khadap yang kibrem kakat MHIS ka NFSC kad ru kadiban la ban le dadan kaman la trei lang baki snong berkala ban tun long ikini ki ban kampen jai ki pat ba kantam kum hakane ka pot ka klam no ndre kim lai e pat habas ngap kamut ba kim dan pang ka ka jing Pyrkhat lam ya kiru kim dan ka jing mu ban pun bet iki tinang ni mat la da kim ploy ban simi kini suggestion ban ai kata ka pisah tengkah badai ban ai tapi ong ki ban song hayeng ayu khau rason abang ong rason dei tong khau ni sahabat ya kedai sini ata kita ki badai ban ploy ha lada kim la ti nang ni mat la sung thu ba ki pat ba kin hab ya kun hi la de la namarngi ki pat ba le ngem ko ban from nakasok am kane ka fast wave
ngi la kami nanti hina ki nyarap bagi bang ngi la pa am kampoi sono watang ka pisa ka baki ong ya ka tuka news pas tayor kim ai na ka news pas tayor ka poi ki benai hadu daki indriu benai ar hajar si spa berkat hi bai melu ne bai penyang ne bai yeng ne nalor kata ya ka tuka ar hajar si spa ro ki don ki bun ki bamyo ki bayo ro ki don ki bayo news pa daras ka pisa ka mon poi re she e ka le ngi le karpat bangi ngi sotu bakani ka klam kanum kut re kanum kut hendrai pidi ban sotu pidi ban berkat yu do gosok at least ai la de ki bakin mi bakin yo bakin bala lada pi khang sa khang dam ye ki em kala dai ka por menta ki MLA shwa bakin yang ru em ki bam smai ki kular yo pat ba ngangan don lang bat pi kan ni kala dai ka por baki kin ki dai ban don lang bat ni nak tulop jong ki baki em da ka klur ki la ban bentale mengi ki baduk pasuk ro lem da kumta kam mentoi ka jing long MLA jong ka jing song suki joki hantai kam mentoi ai kila kala dai kapor bagi perkhat nama tahu pai ba kum bagi smai ha kapor bagi yang MLA kila dai ban pek benia ye ki Briew ki bamdon ki card ration nadu ki MHIS card ru namar balai dalai ki apang hang tai la dam don tai suyak do em bamdon card ration rokum hang ni kapor basong hayeng tau uyap em klem khau klem yo kata mai gaji baru ka kita rayeng ro kin nomlong kumju kin don ki ban ya khonyo ha ni ka IYA kin don ki bam kwa are ban pensakut ka bayeng kin siu na ila da kim la da ka sorkar kam par kharem kani ka klam pinum la ban te la kam kadang jur su na mati pa kim ki kemi ki pa ki la ban sat khan ya la dien le ya ki khon kin nom la ban te bakin pia Thngan ka sorkar kala dai ban perkhat Sakawiru long nakas pek kalam hampir kumhakani ka po ka sarkar Amnum ki member ki habjit shwa kino ki member ki belajar jar pala kila alisan shai kito kila alisan ki Briew ki bamdai ki nong dia madan ro ndai ki para marjan ki belayak Thngan ki nong ya kali ki bai ki ayasam ndai kat no kan un ne u hau basan kilo 10 kilo basam ta dai kalau yang ke bahan reumut ki Briew hayeng lais ni la kut am license shet la lut untuk kau tika kam ram jong ka sorkar te ban pek bakadan kan ning jing ai bam ID ki Briew simet kin syukrang para maki kin ya no asmyang mama sakawiru mensim senam hinakan ma hafar baki Sdang ya kan ka unlock mo baki police wa ki dukan kan ni kamtai kelam perkhat iki nong di madan ki hab ya ki ha ka ka poru hab yang lam no pinsa yangi ka jing sisa ka sorkar ka di pen perkhat barabor nama dan suasana nama ki ba jenjang tam ki desat he bat kan ma we kani balada mangi kum ka emlang sa lang ngimla ban pen biang ki ya ki ba sarot do ki ba sarum do kani ka emlang sa lang hi brak we kan sakta bat ka sorkar ka di man sung thu e kata ba mentah apa ba unlock ru kiri ban perkhat so kum nu ban a ya kitu ki ba di men step ba men met ya kini kidukan he mentah lele ki perkhat ko mga angan ban si ban kitu asitu yu Dewïong ki perkhat man yu malik Dewïong bu Shalan yu tu Dewïong ti ngimla su ban su ya ngap ni kaban ai jing mot ru kim perkhat kim puson halor jing mot kinum perkhat su na marengi ki podon kambe tang ha ka san slam sisin ngidai tang kin number ki ban yau bot kam dai kai ro lain apa la sabar sekundang kini kejing elang tu bisa rai ihi mantaba ka banjur ka klam em ta batir ngi kham yo ya kran ha ka jing ibai pai pa ki la pan snoi ka jing janjar jong la jong ya ka jing shem jong la jong ke kisu ong be ngi ba tom lele ngin sa pan te bi kinong mi ma jong kinong ti badan ha ka no karu komba ngin sa ya perkhat ha ka no kor kom bangin arrange ki ong ngin sa pan te si be ngir nginang ade Bom na.